Hakani ke video pementa nak lima jonga ko Sherman jong ka Wermui Foundation ngan plat ke bai ke video ke bang layo na ba Edelbert pasi bana ka shno molai kani ke video ka dei phang wei usamla ubana ka Riphoi district bat ka jinge ke boy kendo kalong namar ba udan ka jingtuna department la persyar sibun tali kilat kilanti ban yo ka jeram ndre hadum ta umpat yo den tak tahu ba ula karpat yang i bangin pelait lem ya kanika video kenang bon yo ka jeram na phi ki ba ula karpat ro ya phi ba phinya snok ti lem nam ta jong u kenang bon yo ka jim toy te nakaliang jong aru ngabu ka jing karpat de phi barok ki ba pe ne video ba phin soba ban yarap lem yu henry lada philap bagi kentin jong u hilap ban kata madiong ani posisi inu nakaliang jonga himta ngan bu ka kajing kerpat mo bat ngapan map yipi opim dai ban so humta namar ba hagajing kulat babli bat hagajing not comment ting ki kentin ki bami nasin tour ki penpau ya kadonut kapadon da kajing kuslai bat da kajing aratin kajing im te ngai ba pinam thau lem ye kantin re ba pnyarap lem yo knang bon yo na kajing rap kuble sibun Halo, kublai sibun pernok major ngakwa banwan berpat Ahmad Aburom kebasbun jongpi bapin sneo baha banya rap lem yana nak benta jonga ubri badan jiruna hakiro khotbet ubri ubomla ha kali jawan ha kaya kayang ubri ubomla menteri bangsa hot nyadon ini nyadon ipa ngadon kikur ngadon kijaj tang kawai kalong ba ngakwa ban kerpat yapi kum kipai ba jiba yi jonga ba phin subha ban yarap lem na abenta kijen duna ha kirokmet jonga nang bada kane kajin yarap ojong phi ngala manyo sibun nama kita kijin terhung di bawah phi kum kipai ba dibelayar rap lang nak benta jonga tiak nyapor prado prasnam walang don hapne sibun izin duna ha terkhomet henry nakwa nafi kum di parado di parasnam mafiui ya kaneka YouTube channel ha kaneka por namanya kadur khmat badap dat izin nyau si nane izin nyau diau ha kaba buon na kinit isnem di balanet nyo ba ngalanet ban net kerpat haman na ki office haman na ki chief minister haman na ki minister hapo jong kanong ba senong ki om penban tang kaktin ya kakam hadu bandapur kala ka election abaman ru nyunumpat yo lano ru taknya por dei banga kanto ya kinong mikmat ya ti MLA ya ti MDC ba pins nyo bha ban yarap lang nyanyi ti briu ti badan juna ha ti rokhotman handai khamtam nak benta jong kito ki chief minister nak benta jong kito ki minister ki ba pher ha kapor ka bawan rung manyi siapo jang ka office ka jongpi ba pins no bha mana tranlam na ka banta ka jin e jongi ki priu ti baron jiruna ha jero khamet nang manyinyo nang ba ka mansim ka jongi kan hun bat kan sok nane ten ha kapor ka ba ni wan ki ong ba wan bu appointment ka kata ka appointment ka banyi don kam ban bu
pum yanyi kibriu tibaron jiruna ha cerukmen Henry tang kapur ka nation pat piong wan kasing khang kadang pli tat baladep ka nation pat kasing khang kajong phi chala khang no Henry kapur ka banyirung wan rung no pipoi hapo office jong phi hadu kasibaje arbaje tentanya banyuwan isnong ke bacalai teng talalong kabane kabala le no na kabenta Johnny kibriu tibaron jiruna ha cerukmen ngapan pau nya phi ki pai ba ma pensnyo ba banias no tilang bat ni kibriu tibaron jiruna ha cerukmen le sibun le sejarong